To mynta ka sngi ngin ïa peit ïa kane kawei pat ka nongrim kaba dei halor jong kato kaba nga kren shaphang ka kyrteng kaba nga ai kumno la ithuh ïa ngi. Phi i, da phi pule ïa kane ka jingthoh na ka ktien ka jong U Blei, ki don shibun kiei kiei kiba ka Baibl ka buh lane ka pynshai ïa ngi ban pyni ba ka jingim jong ngi ka dei kaba ïapher hadien ba ngi la mad ïa ka jingpynim, hadien ba ngi la don ïa ka jingpynim, la shon shap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. Ngi la don ïa ka hok ka jong U Blei ïa ka jingim. Nangta ngi don ruh ïa ka snam ka jong U Jisu Khrist. Bad kaba nga la dep kren ka dei ka jingithuh jong ki bor jingdum lane wat na ka pyrthei kaba kynja mynsiem kaba don na ka liang ka jong U Blei ruh. La ithuh ïa ki briew kiba don ka jingpynsleh kaba kyrpang ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga shim ïa kane ka ktien na kato ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 19. Ïa kaba nga la pule sha phi, kata ka dei naduh ka dkhot kaba 11. Kaba u Apostol Paul, lehse ngan ong kumne, kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ha ka por ka jong u Apostol Paul, ba ki don ki briew ki khun jong u Skeba, u rangbah lyngdoh, kiba leit beh ksuid. Hynrei u ksuid, ka mynsiem bymman kaba don na uto u briew, ka kren. Ka ong, ïa u Jisu ngi ithuh, ïa u Paul ngi ithuh, phi phi long kiei? Phi, kata ka dei kaei kaei kaba nga kwah ngin ïa pynkut mynta ka sngi kane ka jinghikai. Bad kata ka long ba ngan kren biang ïa kane, kumno la ithuh ïa ngi ha kane ka pyrthei. Ka point kaba nga kwah ngin ïa kren khatduh mynta ka sngi ïa kane ka nongrim, kumno la ithuh ïa ngi. Kaba saw lane kaba, ngan ong kumne, kaba san. Namar nga la pyni ka jingpynim, ka hok U Blei, ka snam jong U Jisu, ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Khatduh eh ngan ong ïa phi, kane ka dei kaba khraw, kaba kordor, kaba donkam. Ba wat lada ngi la ïoh jingpynim, wat lada la shon shap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, wat lada ngi la ïoh ïa ka hok jong U Blei, wat la ngi don ïa ka snam ka jong U Jisu, wat la la pynsleh ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, hynrei nga kwah ba phin tip ba ka don ka jingithuh ïa ki briew kiba don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim jong ki. Kata ka dei kaei re kaei kaba khraw palat kaba nga ïohi na ka Baibl. Kane ka dei kawei na ki nongrim kiba nga ïohi kiba bun ki briew ki klet, ki ïaid lait. Kim kwah ruh ban sngewthuh ïa kane. Hynrei nga la peit na ka Baibl kham bha ba ka jingim hi ka jong ngi ha kane ka pyrthei, kaba la ithuh ïa ngi ka dei ba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat ki briew kiba don ha ka pyrthei, para briew ma ngi ruh ki ithuh ïa ki briew kiba tip, kiba sngewthuh, kiba don ka jingshai ïa ka ktien ka jong U Blei. Katno tam ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ki mynsiem bymman ki tip ïa u briew ba don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim jong u. Ba ki tip ruh ïa u briew bym don ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw ka don ka jingithuh ïa ki briew kiba don shisha ïa ka ktien U Blei ha ka jingim. Ki bor jingdum kin ym nud, kin ym lah ruh. Bad ïa ki briew ki bym don ïa ka ktien ka jong U Blei, u Soitan da kaba suk u lah ïa ka ban pynbakla ïa ka jingim jong ki. Bad nga ïohi ki don ki briew kine ki sngi kiba pyrshang ïa ka ban shakri ïa U Blei. Wad ïa ka bor, wad ïa ka jingpynsleh, duwai haduh katta, pyrshang ïa ka ban rwai, ban mane ïa U Trai, hooid kita baroh dei ba dei. Hynrei lada phi ïeh noh ïa ka ktien ka jong U Blei sharud, lada phi weng noh ïa ka Baibl na ka jingim jong phi, lada phi leh ïa kiei kiei kiba phi i kumba ka dei bad phi sngew dei, bad phi kynriah na ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi hangta u Soitan u ithuh ïa phi. Bad ka sa poi ka por ba ka Soitan kan jop ïa ka jingim jong phi bad phin ym lah ban poi shano shano. Namar ha kaba khatduh hi, kaei kaei kaba ngi leh ka dei beit katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa kaei kaba ngi leh hapoh ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, ym don Soitan kaba lah ban pynwit ïa kata. Te ngan pyni ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi ha ki lai tylli ki nongrim. Kumno la ithuh ïa ngi? Nga kwah ngan ong ïa phi kumne, la ithuh ïa ngi da ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren sha phi ha kane ka por. Ha ki lai tylli ki nongrim. To ngin ïa pule nyngkong eh kum ka jinglamphrang ïa kane ka jingkren, kata ka dei na ka Salm kaba 119. Ngan pule na ka dkhot kaba 105, ka ong kumne: Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga, bad ka jingshai ïa ka lynti jong nga. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka sharak ïa ki kjat, bad ka dei ruh ka jingshai ïa ka lynti ïaid jong ngi. Da phi pyrkhat bha ïa kata ka dkhot kaba bun bah ngi ïa tip, hynrei ngi klet ban pyrkhat ïa ka. Kan jia aïu ïa u briew u bym don ka sharak bad u bym don ka jingshai, haba u don ha ka jaka kaba dum thlip? Kan jia aïu ïa u briew lada um don ka sharak lane ka jingshai, haba kam don light hangno hangno ruh, ka lip light ka don hapoh ka jaka kaba dum? Utu u briew un tare ruma, un ïaid kulmar, un jynthut, un ur. U lah ban ïakynduh wat ïa ka jingmynsaw, wat ïa ka jingïap ruh, lada um don jingshai haba u don hapdeng ka jaka kaba dum. Na kata ka daw nga kwah ba phin da sngewthuh ïa kane ka dkhot shuwa kaba ngin ïa pule lane ngin ïa ïaid shakhmat. Ba ha kane ka kitab Salm la ong ba ka ktien ka jong U Blei ka dei ka sharak, bad ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingshai ïa ka lynti ïaid jong ngi. Ngi im ha ka pyrthei kaba dum. Ngi im ha ka pyrthei kaba i kum kaba dei. Ngi antad, ngi mutdur, ngi tharai. Bad teng teng ngi poi sha ka jaka kaba ngi mut ba ka dei, hynrei ka khlem dei. Bad lada phi don ha ka jaka kaba dum, phi ïohi ïa kiei kiei ruh ngi leh kulmar. Tyngkhuh shane, tyngkhuh shatai. Namar ba ngi don ha ka jaka kaba dum. Bad kane ka pyrthei kaba ngi im ka dei kaba dum mynta. Baibl ka kren shai na ka kitab Isaïah ba ka jingdum kaba tliw tliw kan tap ïa ka khyndew. Ong ka ktien ka jong U Blei, hynrei ngan khmih la ka khmat halor jong phi, ong U Trai. Phi i, ynda phi peit bha ïa kane ka dkhot, ka dei kaba nga kwah ba phin da shai ba ïa ka jingim jong ngi kiba ngeit hi, ym don jingshai, ym don sharak kaba lah ban pynshai ïa kane ka jingim jong ngi ba ngin ïaid ïa ka lynti kaba dei ka jong U Blei. Lait tang ka jingshai bad ka sharak kaba long ka ktien ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba ynda phi don ha ka jaka kaba dum, Soitan un ïaleh ïa ka jingim jong phi. Ki bor jingdum kin wan ïaleh ïa ka jingim jong phi. Hynrei lada phi don ka sharak bad lada phi don ka jingshai, un ym lah ban pynbakla ïa ka lynti ïaid jong phi. Bad kata ka dei lada phi don ka ktien ka jong U Blei, ym don jingdum, ym don bor Soitan kaba lah ban ktah ïa phi. Te ka daw nga kwah shuwa ba ngan ïaid shakhmat, nga shim nyngkong da kane ka dkhot ha kane ka por, ba phin sngewthuh ba ngin la ithuh ïa ngi. Soitan u ïohi ïa ngi ba ngi don ka sharak, ba ngi don ka jingshai, te ka daw un ym lah ban pynbakla ïa ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba shibun ki briew kim don ka sharak bad kim don ka jingshai. Ynda ki poi ha ka jaka khlaw, ha ka jaka kynjah, ha ka jaka kaba dum, ha ka bym tip ïa ka direction, shano un leit, shano ka destination, dei hangta ki poi ha ka jaka jong ka jingshah shukor. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka ktien kaba nga kren kan long ka jingkyrkhu sha phi, ba phin ym kyrkieh ban ong kiei kita ki lai tylli ki nongrim ba la ithuh ïa ngi da ka pyrthei ba kynja mynsiem, haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingshai bad ka dei ka sharak. Bad nga kwah mynta ka sngi ngan pyni ïa phi kiei kita ki lai tylli ki nongrim kiba ngi dei ban sngewthuh ha ka jingïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Kaba nyngkong eh ka dei, ngan kren shaphang ka jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi i, ka jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba nyngkong eh ka dei kata kaba ngin ïa kren ha kane ka por. Lada phin pule na ka Baibl, phin lap ïa kane kawei ka jingthoh kaba lehse la kham slem bha ki briew ki ju ïa pule kane. Kata ka dei na ka kitab Hosea, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6, kaba ong ïa kine ki ktien: Ïa u paidlang jong nga la pynjot namar bym don jingtip. Namar ba me la kyntait ïa ka jingtip, nga ruh ngan kyntait ïa me, bad men ym long lyngdoh satia ha nga. Naba me klet ïa ka hukum U Blei jong me, nga ruh ngan klet ïa ki khun jong me. Phi i, da phi peit bha hangne, ka ktien jong U Blei ka kren shaphang ka jingtip ïa ka ktien U Blei. Ïa u paidlang jong nga la pynjot namar ba um don ka jingtip. Namar ba phi kyntait ïa ka jingtip, U Blei u ong ngan kyntait ïa phi ruh. Phi, ka dei kawei na kiba U Blei u kwah ïa ngi kiba shakri ïa U Blei, ba ngi dei ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa u briew ba tip ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei u ïohi, u ithuh ïa uta u briew. Uba tip ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba nyngkong eh dei uba ïeit ban pule. Uba tip ïa ka ktien ka jong U Blei dei uba ïeit ban wad ïa ka ktien ka jong U Blei. Da kaba u leit ban wad ha ki jingshakri lane ban sngap na ka ktien ka jong U Blei kaba ki briew ki kren. Ka ktien kaba shisha. Ym dei kato kaba shu sngap ïa ki program ba shu kren mano mala, em, ngam kren ïa kata. Ka jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei na ka jaka kaba dei, ka dei kaba kordor palat ha ka jingim. Kumba nga shu ong ïa phi hangne, ki briew kim lah ban sngewthuh hi ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin ym lah ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei na lade. Phi donkam ban ïoh jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei, ka information, ka jingtip, ka knowledge. Kan wan na ki briew kiba U Blei u la khot, u la pynsleh. Dei na kata ka daw nga shait kyntu ïa ki briew ba kin minot sha ki Bible study kiba ngi ai. Ngi ju don ki Bible study kylleng. Bad ha ka center ka jong ngi kaba ngi don hangtai ha Mawlai Nonglum, ha ka sngi Sunday saw shiteng ngi long. Ngi ai ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei, ngi pyntip ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki briew, bad da ki spah ngut ki briew ki wan, bad da ki hajar, bad da ki phew hajar ki sngap lyngba ki online. Tuesday ha ka por 5 shiteng ngi pynlong ïa ka jingïaseng jinghikai ktien Blei kaba bniah. Bad ki briew ki wan da ki spah ngut ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ki donkam ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad katno la pynkylla ïa ki briew ynda hadien ba ngi hikai lyngba ka media, ai lyngba kane ka voice message mynta ka sngi. Ynda haba phi tip ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei, ka wanrah ïa ka jingïapher. La ithuh ïa phi ba phi la kham pher da kaba phi tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw ha kane ka kitab Hosea u ong, ïa ki briew jong nga, ka mut ïa u paidlang jong nga, ka mut ïa ki briew jong nga, ka mut wat ïa ki briew kiba shakri Blei, la shah pynjot, la pynjot noh namar ba kim don jingtip. Phi, haduh mynta ka pyrthei ka kulmar katne ruh dei ba ki briew kim tip ei ei kaba dei na ka ktien ka jong U Blei, kim tip ei ei ruh em. Kim kwah ruh ban tip. Ki kwah ban tip ïa kiei kiei kiba long ki jong kane ka pyrthei. Ba ki da sngewsarong ban tip ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. La ka long ha ka line jong ka politics, ki sngewtynnat bad sngewsarong. Kito kiba don ha ka sports, ki da sngewsarong ba ki tip ïa kiei kiei kiba dei ka sports. Kito kiba dei ki celebrity, ki da sngewtynnat ban tip ïa ki celebrity. Bad ngan ïathuh ïa phi, kito kiba don ka jingkwah ban tip na ka liang ka science, phi da ïa wad da pynshitom ban tip. Bad nangta de na ka liang jong ka economy, ki don ki briew kiba dei pule, kiba dei pynshitom ban tip ïa kane ka pyrthei kumno ka ïoh ka kot. Nangta don kiba kwah ban tip ruh wat ïa ka jinglong jingman jong kane ka pyrthei, ki thma, ki jingjia kylleng pyrthei. Ki don kiba kwah ban tip ïa ka jingïadei bad ka, mo, bad ki met bneng, mo, ka astronomy, nangta ter ter kiwei pat. Bad ki da pynshitom, kim lah, kim don por ban pyrkhat ïa kawei pat, ki wad jingtip ïa kato. Bad ki ïoh jingtip. Hynrei duna ki briew kiba kwah ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Duna. Bad u Soitan ruh un ïaleh ïa ki briew ban pyntip da kiwei pat ki jingtip, ban ñiad ïa ka jingtip, ïa ka ktien ka jong U Blei na ka jingim jong ki, khnang ba kin ym poi shano shano ruh. Phin leh aïu da phi tip lut ïa ka pyrthei baroh kawei? Phin leh aïu da phi tip lut ïa kiei kiei ïa kane ka pyrthei? Ka nang pynjynjar pynban. Phi, ka jingtip, ngan pule phi khyndiat na ka ktien ka jong U Blei, sngap, ngan pyni phi. Kane ka dei ka dkhot kaba nga kwah ba phin sngewthuh, kaba la thoh da uwei u briew ba stad ha ka Baibl, uta u dei Solomon. U ong ha ka kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba nyngkong, lada phin pule na ka dkhot kaba khatduh jong ka lynnong kaba nyngkong, ka mut ka dkhot kaba 18, to ngin ïa pule ha kane ka por. U ong kumno? Sngap, ngan pule. U ong, namar haba bun ka jingstad, don bun ka jingsngewsih, bad uta uba pynroi ïa ka jingtip, u pynroi ïa ka jingsngewsih. Knowledge increase sorrow. Kata ka dei ka ktien English. Ka jingtip ïa kiei kiei kiba ha kane ka pyrthei ka nang pynroi ïa ka jingsngewsih ha ka jingim jong u briew. Hynrei ka jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei ka pynroi ïa ka jingngeit ha ka jingim jong u briew. Peit bha na kane ka ktien ka jong U Blei, lada phin pule, phi ïohi ne em ba ynda haba U Jisu u rung sha ka jingshah pynshoi ha ka lynnong ba saw jong u Mathaios, la pynshoi ïa u da u Soitan, hynrei U Jisu u khlem shah rem, dei tang kawei ka daw, u don ka jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi, ka jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba kordor palat ha ka jingim. Ha kine ki sngi nga ïohi don ki briew bym tip ei ei ruh em, bad kim kwah tip ei ruh. Leit jingïaseng shakri U Blei tang bym kwah tip, thait ban tip. Sngewtynnat pynban ban pule kham bun ïa ka kot khubor. Sngewtynnat pynban ban tip kham bun ïa ka media, ïa ki news pyrthei. Bad ngim sngewtynnat ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei wat na ki briew jong U Blei. Bad dei hangta ynda ba ka wan ka jingtip kaba bun kaba na ka pyrthei ka wanrah ïa ka jingsngewsih. Briew bym tip ïa ka jingpang um da khuslai than. Hynrei teng teng don ki briew kiba la shu tip palat, ka da duh ba ki la pyrkhat ba ki don jingpang baroh shi sngi. Te ka daw to ngin kham ïa tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ynda phi tip ïa ka ktien ka jong U Blei, u Soitan um lah. Nga kren ïa kane kumno la ithuh ïa ngi. La ithuh ïa ki briew kiba tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa U Jisu la ithuh da u Soitan. Um nud bad um lah hi ruh ban jop, namar U Jisu tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ïohi ka jingthoh ka jong u Apostol Paul, kata ka dei shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba nyngkong. Ba u Apostol Paul u ong ïa kine ki ktien, ko para bangeit, ka jingkwah hiar ka dohnud jong nga, ba ka jingduwai jong nga ha U Blei na ka bynta ki Israel ka long ba yn pynim ïa ki. Dkhot ba ar u ong, namar nga phla shaphang jong ki ba ki don ka jingsngew shitrhem na ka bynta U Blei, hynrei ym katba kum ka jingtip. Ka jingbym tip ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ka jingmynsah wat ïa ki briew kiba shitrhem ïa U Blei. Shibun bah wat ha ka ri ka jong ngi, shibun bah ki briew kiba ïeit, kiba shakri, kiba kwah ban shakri ïa U Blei bad kiba da shitrhem, hynrei kiba khlem tip pat ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Hangne phi pule u Paul thoh u ong, ïa ki khun Israel ki don ka jingshitrhem, hynrei kim don jingtip. Bad haba kim don jingtip ki poi sha ka jaka kaba eh. Namar u ong haba kim tip ïa ka hok U Blei, ki pyrshang ban pynneh la ka hok la jong. Ki khlem lah ban pynkohnguh ïa lade kata ka hok ka jong U Blei. Te ka daw nga kwah mynta ka sngi ba haba nga hikai ïa phi kane ka jingshisha, ai U Blei un pynshai ïa phi. Ba phin ym shim ïa kane ka jinghikai ba ka long malu mala, ka dei kaba donkam ba la ithuh ïa ngi dei da ka ktien ka jong U Blei kaba ngi don ha ka jingim. Kaba nyngkong, ïa ka ktien ka jong U Blei ka donkam ïa ngi ba ngi dei ban don ka jingtip. Khnang ban ym slem. Kaba ar kaba nga kwah ba ngan kren biang ïa kane halor ka jingtip halor ka ktien ka jong U Blei. Kaba nyngkong ka dei ka jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ar ka dei ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi i, tang ba phin shu tip ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Katno tam lada phi da sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingsngewthuh ka dei ka kyrdan kaba kham halor ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Ïa u briew uba sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngan ong beit da kane ka kyntien, uta u briew u la ïapher. Uta u briew u la ïapher. Phi tip, don ki briew ba kwah ban pynpher ïa lade, ban leh pher ba ki briew kin ïohi ba ki kham pher na kiwei. Ba bun bah ki briew ba leh kumta. Ngi leh da ki lynti kiba bun ban pyni sha ka pyrthei ba ngi kham ïapher na kiwei, ngi kham sngewtynnat ïa kata. Hynrei kynmaw, ha ka lynti kaba kynja mynsiem, kaba lah ban pynïapher ïa ngi na kiwei pat ka dei ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Da phi don ha kano kano ka jaka ba phi shong, ba ki briew ki ïakren ïa kiei kiei, phin ïohi ynda ki ïakren, ki la ïakren, ki la ïakren, bad ki pynpaw la ka jong ka jong ka jingsngewthuh, bad ki dei ïa batai. Hynrei ym don uwei u briew uba don ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, u tang kren ma u shi kyntien na ka ktien ka jong U Blei ïa kaei kaba u da sngewthuh, phin lap ka pynsangeh lut baroh. Bad uto u briew u ïapher namar u don ka jingsngewthuh. Ïa u Petros la ñiewbeiñ ha ka jingshisha da ki Pharisi, da ki nongthoh, namar u dei u bym nang bym stad. Hynrei ynda ki ïohi ba u kren, ki lyngngoh. Namar haba u kren u don ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa U Jisu ha ka por ba u dang mih, ki ong, une um dei u khun jong u Joseph? Ki para jong u kim don hangne. La ñiewbeiñ, hynrei ki lyngngoh ba haba u kren u don ka jingsngewthuh kaba kham pher, kaba kim ju sngewthuh, u don ka jingsngewthuh. Phi, ka jingsngewthuh ka pynïapher. Ki mynsiem ksuid ruh ki tieng ïa u briew ba don ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw la ithuh ïa ngi ha kane ka pyrthei bad ha ka pyrthei ba kynja mynsiem, dei ynda haba ngi sngewthuh shai ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka Salm kaba 119, ngan pule ha kane ka por, ka dkhot kaba 98. Sngap, ngan pule kane. Ka Salm kaba 119, ka dkhot kaba 98. Ka ong kumne, ngan pule ka kumba ka long. Ki hukum jong me ki pynlong kham stad ïa nga ban ïa ki nongshun jong nga, naba ki ïadon bad nga ha la ka sngi. Ka kham khraw ka jingshemphang jong nga ban ïa ka jong ki nonghikai jong nga baroh, naba ki jingphla jong me, ka mut ka ktien jong U Blei, ki long ka jingpyrkhat jong nga. Nga kham shemphang ma nga ban ïa ki tymmen, naba nga sumar ïa ki hukum jong me. Phi, kane ka dei ka jingthoh kaba nga ngeit ka dei kaba shisha. Ïa ki nongshun ruh, ka mut ïa ki bor jingdum ruh, mo, kin ym lah ïa u briew uba don ka jingshemphang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa ki nonghikai ruh kiba kwah ban hikai, un kham stad, un kham shemphang uto hi uba sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat ïa kito kiba la long senior, kiba la rangbah, kiba la tymmen. Nga ju ïohi wat kiba la tymmen ruh ki don la ka jong ka jingsngewthuh, ngam ñiewbeiñ ïa kata. Hynrei un don uwei uba kham khynnah tang ba u don ka jingshai na ka ktien ka jong U Blei. U ïapher. U don la ka jong ka jaka kaba ki briew ki ithuh ïa u ba u don ka jingïapher. Namar u don ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw nga kren shi kren ïa kane, nga ïai kren shi kren ïa kane, nga ïai ban ïa kane man la ka por bad nga ngeit phin ym thait. Lada phin pule ïa U Jisu, U kren shaphang ka pharshi jong u nongbet ha ka gospel jong u Mathaios lynnong kaba 13. Ynda u la dep kren ïa ka pharshi jong u nongbet, u khlem pat batai ïa ka jingmut jong ka. Ka lynnong kaba 13, ka dkhot ba 10 ka ong, kita ki synran ki la ïa wan ha u bad ki la ïa ong ha u, balei ba me kren ha ki ha ki pharshi? U da ïathuh, u la ong, naba la ai ha phi ban tip ïa ki maïan ka hikma ki bneng, hynrei ym shym la ai ha ki. Kwah phin pyrkhat bha ïa lade ba phi shong hangne ba sngap ïa kane ba nga kren ma nga. Lada phi don ka jingshai, ka jingsngewthuh ïa kaei kaba nga kren bad ïa ka ktien ka jong U Blei kham bun ha ka jingim jong phi. Phi tip, la, ngan buh kumno da ka ktien kaba la divide, la phiah na pdeng ïa ka jingim jong phi bad na kiwei pat. Ïa ki synran bad ïa ki paidbah la phiah de da ka jingshai na ka ktien ka jong U Blei. Synran ki kylli, ki ong, balei ïa ki paidbah me kren da ka pharshi, ïa ngi me kren da kaba shai? Ong, namar ha ki ym shym ai ïa ka jingshai, hynrei ha phi la ai ïa ka jingshai jong ka jingmaïan jong ka hima ki bneng. Phi, ka ktien jong U Blei ka dei ka jingmaïan. Ka dei kaba maïan kane. Wat leit mut ka dei ba phin shu pule da ka jingmut jong phi, em. Ka dei kaba maïan kane, kaba donkam ïa ka jingshai kaba da wan na U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim. Nga ïohi ïa kane ba ka dei kaba kordor palat kane, ka lynnong kaba 13, kaba U Jisu u kren ïa ki pharshi. Phi i, u kren ïa ki pharshi kiba bun. Bad ynda u la dep kren ïa ka pharshi kaba jong u nongbet ha ka lynnong kaba 13, phi ïohi u pynshai ha ka lynnong kaba 13 hi, ka dkhot kaba 18. Peit, u ong kumne. Wat leit thait, ngin ïa pule biang, u ong. U ong, namar kata phin sngew ïa ka pharshi u nongbet. U ong, uno uno uba ïohsngew ïa ka ktien ka hima bad um sngewthuh, u bymman u wan bad u rong noh ïa kata ïa kaba la bet ha ka dohnud jong u. Uno u long uta uba la bet harud lynti? Kane ka dei ka pharshi kaba nga kheiñ ha ka jingñiew jong nga. Lehse ngan ong kumne, ha ka jingthew jong nga. Nga thew ba ka dei kawei na ki pharshi kiba khraw palat ha ka Baibl. Kat haduh ba nga la ju hikai ïa phi ha ki voice message ba ki don tang saw tylli ki jingïaseng ha ka pyrthei baroh kawei. Ki jingïaseng, ki jaka leit jingïaseng ki don tang saw jait. Tang saw jait ki don ki jingïaseng. Nga la ju kren ïa kane. Ngan shu pynkynmaw biang ïa phi. Kaba nyngkong ka dei kane ka jingïaseng kaba ki briew ki leit, ym sngewthuh ïa ruh em. Ym sngewthuh de. Ngeit phim thait ngan kren biang ïa kata, namar kane ka jingsngewthuh phi ka dei kaba donkam ban kren. Don ki briew kiba leit jingïaseng minot de, tangba ym sngewthuh ïa ruh em. Pule Baibl ruh ym sngewthuh hi, leit jingïaseng ruh ym sngewthuh, ym sngewthuh kaei kaei ruh. Ka Baibl ka ong u bymman u wan u rong noh ïa kata kaba la bet ha ka dohnud jong u. Ka mut u Soitan u ithuh ïa ki briew ki bym sngewthuh. U leh katba mon. Phi i, u ong ne u Jisu, na ta daw sa ong ïa phi u Jisu u khraw palat. U ong, utai uba la bet halor ka jaka maw u long uta uba ïohsngew ka ktien bad uba pdiang kumne kumne ruh ïa ka da kaba kmen. Hynrei um don thied lade, u long tang shibit, naba ka jaka ba jynjar bad kaba lehbeiñ namar ka ktien kumne kumne ruh u thut. Kata ka dei ka jingïaseng kaba ar. Kiba ki briew ki wan ki ïohsngew ktien ka jong U Blei, ka jingkmen ka bym tip shuh. Tangba ym treh pat de ban ngam jylliew, ban shong, ban da pule, ban da thoh, ban da sngap biang, ban da ïit, ban da pynshitom, ban da ngam jylliew, ba ong ngam jylliew ka mut ba phi da suh thied, phi da rung sha kita kiba jylliew jong ka jinghikai. Ban pule biang ba phi kwah ban sngewthuh. Don ki briew ki bym long kumta. Oh, kmen, oh, jingïaseng mynta ka sngi te sngewbang, jingïaseng mynta ka sngi te sngewtynnat. Ani u kren te sngewtynnat. Tangba tang ar sngi to la jah to jingsngewtynnat. Ka long kumjuh hi. Bad kiba bun bah ki don ha kine ki jingïaseng kaba ar. Kaba ki leit jingïaseng shu kmen. Tangba ym don nongrim ei ei ruh em. Bad kaba lai, da phi peit bha, U ong, utai uba la bet hapdeng ki dieng shah long uta uba ïohsngew ïa ka ktien, hynrei ka jingkhuslai jong kane ka pyrthei bad ka jingshukor ka spah ki, ka jap ïa ka ktien, te kam lah seisoh shuh. Kane ka dei ka jingïaseng kaba lai, ki don ki briew kiba la ïaid, ki la sngap, ki la shakri. Tangba ka jingbeh spah, ka jingïawad spah, ka jingkhuslai ban ïoh spah, ki shah trap ha ka spah, ka kjit ïa ka jinglong mynsiem. Kato ka ktien kaba ki ïohsngew kam don jingmyntoi ei ruh em, haba ka kjap noh ka spah. Bad ngi don ha kaba kum kata ka jingïaseng. Briew kiba khuslai mynta kiba bun bah. Shakri U Blei, khuslai ka spah, khuslai kaei, khuslai kaei. Bad uba saw, ong ka Baibl. Uba saw, ong ka Baibl, uta uba la bet ha ka khyndew babha u long uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad uba sngewthuh ïa ka. Nga ïa kane nga shait kren la, ym lah ñiew shuh. Kren shi kren. Namar nga ïohi ba kane ka dei kaba donkam tam. U Soitan um lah, U Blei ruh u ïeit ïa ki briew kiba jied ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi u da ong ne, uta ïa uba la bet ha ka khyndew babha u long uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad uba da sngewthuh ïa ka. Uba seisoh ruh, uba pynmih ruh ïa uba 100 shah, uba 60 shah, bad ïa uba 30 shah ruh. Phi, kane ka ktien ka kren shaphang ka jingroi. Soitan um lah ïa u briew ba sngewthuh shai. Ynda phi la sngewthuh shai ïa ki nongrim, ïa ka jingmut jong ka ktien ka jong U Blei, la phi la sngewthuh ïa kiei kiei ka jingim jong phi katkum ka ktien ka jong U Blei, u Soitan um lah da lei lei ruh. Ïa kata nga da thikna. Kan wan beit ka jingpyllait, kan wan beit ka jingkhiah, kan wan beit ka jingkmen, kan wan ka jingsuk, kan skhem ka dohnud jong phi, phin ngeit beit. Namar phi da sngewthuh shai ka ktien ka jong U Blei. Phin roi beit. Sngewsynei ki briew ba bun, ba kiba bun kim sngewthuh te. Dei na kata ka daw U Jisu ynda u la dep kren ïa kine ki pharshi baroh, pule na kajuh ïa ka lynnong kaba 13, na ka dkhot kaba 51, U Jisu u ong ki, phi la sngewthuh ïa kita kiei kiei baroh? Peit, u kylli ki synran, u ong, phi la sngewthuh ïa kita kiei kiei baroh? Ki ruh ki la ong ha u, hooid Kynrad. Phi i, u hikai katne u da kylli ki synran, phi la sngewthuh? Katno ngut ngi leit jingïaseng ba ngi da kylli ki briew, phi la sngewthuh? Bad don ruh ki bym nud hi ruh ban kylli, ba ong katu kaba nga phi hikai ngam sngewthuh, ym don ba nud hi ruh. Shu ïa la ka ïa to. Hynrei U Jisu hadien ba u la dep hikai, u leit sha ki synran, u ong, phi sngewthuh ïa kaei kaba la hikai ïa phi baroh katu? Ki synran ki ong, hooid. Um kwah ba kin shu leit sngap bad ba kin ym sngewthuh. Um kwah. Wat shu sngewtynnat ba ki briew ki wan jingïaseng da ki spah da ki hajar bad ki ïaineh ban wan, ba phi khlem lah ban pynsngewthuh bad ba kito ki briew ba wan ruh ki khlem sngewthuh. Kam don meaning kato ka jingïadei jingïaseng. Ka jingshakri Blei kaba shisha ka dei ba uba kren ruh u dei uba da sngewthuh ïa ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Bad kiba wan ruh ki dei kiba da shai ïa kaei kaba la kren bad ki da lah ban seisoh ha ka jingim. Kata ka dei kaba nga kwah ba nga kren hangne ruh ïa phi, ba ka jingbym sngewthuh ka dei ka jingïohi da ki bor jingdum bad ka jingsngewthuh ruh ki bor jingdum ki ïohi ba kim nud ïa u briew uba don ka jingsngewthuh. Na kata ka daw nga kren ïa kane kumno la ithuh ïa ngi, la ithuh ïa ngi katkum ka jingshai kaba ngi ïoh na ka ktien ka jong U Blei. To ngan pynkut da kane ka sa kawei de ka point, ba kata ka dei kumno la ithuh ïa ngi, la ithuh ïa ngi katkum ka ktien ka jong U Blei kaba ngi don. Kaba nyngkong ka jingtip, kaba ar ka jingsngewthuh, bad kaba lai ka dei ka jingpyntreikam, ka jingleh ïa ka ktien ka jong U Blei. Da phi tip, da phi sngewthuh, hynrei phi khlem pyntreikam, kata ruh kam don meaning. Kam don jingmut ei ei ruh em. Phi i, da phi pule ha u Mathaios ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 24, U Jisu u ong ïa kane ka jinghikai. U khraw palat kane ruh. Ong mano mano ruh uba sngew ïa kine ki ktien jong nga bad uba leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew uba stad uba la tei ïa ka ïing jong u halor mawsiang. Slap u hap, ki wah ki shlei, ki lyer ki beh, ki shoh ïa ka ïing. Te kam shym la kylla noh naba la pynshong nongrim ka halor mawsiang. Hynrei mano mano baroh uba sngew ïa ki ktien jong nga bad u bym leh ïa ki, yn tharai ïa u kum u briew uba bieit uba tei ïa ka ïing halor jong shyiap. Slap u hap, ki wah ki shlei, ki lyer ki beh, ki shoh ïa ka ïing. Te ka kyllon bad ka jingkyllon jong ka ka long kaba khraw. Ka jingkyllon bad ka jingïeng ha ka jingïadei bad ka jingngeit jong ka jingïaid lynti ka jingshakri Blei, ka shong ha ka jingïohsngew bad ha ka jingpyntreikam lane ka jingleh ïa ka ktien ka jong U Blei. Don shibun bha kine ki sngi kiba tip shibun ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin da shong kin ïa batai, te haduh ba phin da kieng ka khlieh. Ki don ruh kiba la poi sha ka kyrdan kaba ki lah ban sngewthuh ïa ka jingshisha. Ki lah sngewthuh te ba ka dei, hynrei kim nud leh ïa ka. Kim nud. Nga hikai bun bha, nga hikai ïa ka hukum bad ïa ka jingai ba bun bha ki sngewthuh, tangba kim nud pyntreikam ïa ka. Nga hikai kawei na ka shiphew bad ïa ka jingai kaba don ha ka Testament kaba thymmai, jingai ei ka jong U Blei. Bun ngi sngewthuh ba ka dei, tangba ngi ong, ym long, ym long. Don kiba nga kren shaphang kane ka jingïa, mo, ka jingïajied ïa ki nongkitkam ha ka kam U Blei, ka jingïatrei. Nga kylli ïa ki briew, nga ong, hangno phi lap ba don election ha ka Baibl? Ym don. Nga ïakren bad kiba kham ha khmat, kiba la kham nang kham stad, kiba kit ki kam balang kiba heh ba heh. Nga ong, phi lap ne em ba ka don ka election ha ka Baibl? Kim lap. Ym don. Khamtam ha ka Testament ba thymmai ym don. Te nga pynshai ïa ki, nga ong, katkum na kane ka Baibl nga ïohi ba ka dei ka nomination, ka dei kaba u shu jied, la jied da kito ki nongïalam. Katkum ka jingduwai bad ka jingshah jingit bad ka jingpynpaw ka jong U Mynsiem jong U Blei. Ba bun ki ong ka dei te, ka dei kata kaba phi kren ka dei, tangba ym lah leh ei shuh. Kaei ka jingmyntoi lada phi sngewthuh? Don ba sngewthuh ïa ka jingpynbaptis ba ka bakla, hynrei u tip te ba ka dei. Pynksan jubor, tan jubor. Balei? Namar sngewthuh ba ka dei. Tangba namar ba ka ktah ïa ka jingim, ngi kiar na ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw nga sa ong ïa phi hangne, kaei kaba myntoi ïa u briew lada u ïohsngew, ong Jisu, ïa ka ktien ka jong U Blei bad um treh ban leh? Kaei kaba myntoi? U Jakob u ong kane ka ktien, ngan pynkut da kane ka ktien ka jong u Jakob. U ong ha ka lynnong kaba nyngkong na ka dkhot kaba, shithi ka jong u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong na ka dkhot kaba 22, u ong. Sngap, ngan pule, u ong. Naba kumta, ka dkhot kaba 22. Te to long phi ki nongleh ïa ka ktien bad ym tang ki nongsngew, da kaba shukor noh ïa lade. Naba lada uno uno ruh u long tang u nongsngew ïa ka ktien bad ym u nongleh, u long kum u briew uba khmih thuh ïa ka khmat ka met jong u ha ka ïit khmih. Namar u la khmih thuh ïa lade bad u la leit noh, kumne kumne ruh u la klet noh uba kumno u long. Phi i, ha ka jingshisha, lada u briew u la tip, lada u briew u la sngewthuh, u hap ban leh ïa kaba ka ktien jong U Blei ka ong. Bad dei na kata ka daw ka jingeh mynta ka long ba kiba bun ki briew kim leh. Bad u Soitan u tieng ïa u briew ba nud ban leh ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad la ithuh ïa ngi ha kane ka pyrthei ba kynjah mynsiem da U Blei bad da ki bor jingdum ruh, ïa ki briew ba nud ban kohnguh bad ban leh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu ïa phi, to ngin ïa ainguh ïa U Trai. Ko Pa, nga dap da ka jingsngewnguh ïa ka jingkhraw jong ka ktien ka jong Me. Bad nga da ngeit, A Blei, kane ka long ka spah kaba la buhrieh. Mynta ka sngi nga la hikai, bad nga ngeit ba kine ki briew kin dei kiban wad jingtip, kin dei kiba sngewthuh, bad kin dei ki nongleh ïa ka ktien ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.